Welcome back to my channel. Mynta sngi. Ïa, oh. Aklam se mynta sngi. Phi ïa nga Pnar se. Oh, la khat to, oh. To eri. Mlin se. Rin naduh ini wa dep por nang bun hau. Te da rap duna u nong. To wa. Te khait pynlut ïa u se. Khait ai to. Peit, miet hau. Miet hau dong. To mama. Te wa da miet ro te. Mut la duh ne u khait. Mut la duh ne u la li khait on to wa thiah sngi. Kane phi se thiah sngi ro. Te. Khreh lut u, ym ye u khait. Rah leh da plastik mut phi. Peit nga kane. Ïa phi, sih dur ha, ta don miet. Lyngngoh ha. Te. Chutia ha no. Ba tang khmat lem dep sa jo. Te khai thiah te mo. Te sam no. Khai, ala khai da spok pet. Tong tong. Toi. Ñu toi. Khai ong bei i khai u wa da em chakadit. Ïa u ni wa rim, ni wa da heh rim ïa u e sbe. Te se. Te phi nong. Mas bok ni toi. Sboh ha phi nong, te da bun sien sa khajo o, te nang ne renya. Peit. Au! Phet sang tai ksaw ile. Jom na krok ba ni tai. Ni tai. Mynta ong itai yung sa. Itu yung itra ba. Te mynta yung hap ban ai yung rong ba balang sa. Te phi. Ngi o khat to to. Peit le le a ktiw ni. Phi. Te wei bun sot thit ha mut phi chini paralok. Han song pher to i kper nang kdong. Han sa i chini chami man tdu wa rap man sor le tang nang man nang kdong ka. Man nang kdong ka se pait u to le tkut u phrui phrui na ïoh hi paralok. Te ïa u khai ïa u ni wa tkut ïa u chadi u te. Pait tu slam le le nang nang bun ha. Em pho stu. Heh, heh, ba u meru ïa u. La kwah phi ïa u khai phi. Ïa phi paralok pait. Ïa. Te subscribe se. Hap like, hap share se. Ïa u khai ïa phi di free. Bai thit. Te bun sar thit ha. Au. Sar thit le sar thit jna. La di ben ki subscribe te. Bai se. Hei, khai pa ni jhur yap yap. Bai toi. Baby. Oh, baby. Da bei sini khat tiga ni, hi jet ka. Kata ka bei ya. Timit ka. Di sana timit ka. Hai paralok. Hai paralok, kate wan ïa u sdang klam dang ngan ring ïa ka, to ka khait ïa nong, khait ïa um tip ka u ring nong. Te u ring dang nga ïa u pynjur phi rukom khait ïa ma, kate phim em ïoh, phim em pynjur ka phi rukom khait ïa nong. Te kate pynjur, hei, pait shini. Kaman rukom khait phi da pait, tamat pait shini. Tamat na khait phi kaman khroh phi u to. Khroh phi kaman. Oh, kam tu. Di kaman kaman phi ïa mat. Di kam tu. Ham khait shi jrong sa pait fatu pat de tu. Ïa ma bonu ïa sra ha to. Tu chpa tu. Paralok pat ha to i. Te ïa u sdang ïa khait to i. Nga la ïa u khait chwa ni, nga la em pu em de ba. Te ïa u khait chwa ru ni. Ni wa da khait u. Wa da sympat de la er ma, ïa u ka mrad ru ma. Bakla da ïa u mrad ru sa jan ni de. Ïa u khait pynlut chwa de ni. Paralok. Te. Ym tip ba ïa u ai u la ïoh u ni, ni u to ni u le ni u ne mi ym tip sa. Te hap ïa u khait ïa tu plang nong ïa sep bha u te ki wom em toh nong. Ki wom em toh nong te ham sarom se te kane comment hapoh kane ka YouTube nong. Comment hapoh YouTube ma te nga u lai buh toh ïa phi. Te hap ïa phi ba ka paisa se. Nto ong du lai ho ne. Te ngam te na dam hoi. Te ïa u hap pynjan phi paisa hi. Te ïa u. Lada ben phi u. Ta ka man ta ong mat te ïa free ki. Ta ong mat pa jan ni te ong. Hap subscribe ki se. Te ne te kan. Share ki, like ki. Te ïa free ki ma. Ïa free. Te sa chisien da ong biang sa chisien da. Kata da sngew ki ma. Te kam te leh phi ma. Ha phi ïarap phi u subscribe like. Te ïa u ïa phi u toh dei free. Tang kam te hi paralok da pynïoh phi. Ri da bling pai tu ta sa sang. Yo. Yo ma. Dun dun dun. Pai ka jingsoh uni u toh um toh de wa ke. Te ki wa duna toh ki wa kwah bam toh te. Kam ong itu ong tu ikong. Te subscribe wei share wei like ïa phi free. Te comment nan itu ki wa kwah free. Te tang kam te hi khublei shibun hei te pait. Bye. Te.